Ke KHDC ke leplilat mentai ki Peit ba bakin Siew online no ek professional tax ka bomot baki Peit ba ki beje Siew ketika khajna kim Donkam Shuh banwan mi che district council. Haba pentep ye kani UCM ba penyat sing sim uloong bakani amtang kan pensuk ki Peit ba hendri kumjuru ya kerukam trekam jong ka Ophis. To nakaliang jungi ka executive committee ru naka IT branch but ka taxation la khatlai tarik mentau benai ngin sa launch no ekanika online payment system but kumju yeki online ban pendap form online dan kamshu bandawan dalade shop office jong council yakino kino ki bakwa ban Siew ka professional tax la da kalong hakano kanu ka bentah jadi kita kino ki nong shong ki badan yakino no ki jai kamru nama professional tax ketika ka tax ka Siew ka profession ke jong pi sila bandai contractor la bandai no hikai school la bandai businessman la bandai ki traders ki nong khayi kino ki ba ki government employees ru ki ba kwa ban Siew ka professional tax dan kam shu ban one hadin ka khalai trik re ngin launch no ka online but yakani sa shimti da i in charge jong ka IT ban le yakani kam haka khalai trik yakiwe ru tementa kum ka jing sedang le singila ban persyang shwa tang habe de ka professional tax senrei ban kampen suk yaki pai ba ki bon don kam shani hakani ka juk jing start technology menta ni kwa hiba kan kampen janai ker kontrekam kan kampen stat lese don ru ki applicant ki badan kam kerki yaki professional tax certificate baki wiki jing.com sekan yarap iki kenang bakin yo kham kloi kini ki certificate but kin la ban pendan kam lese kinu nu ki jaka ki baki dan kam ban pen i kini certificate